Welcome back my YouTube channel. Khublei shibun ïa kito kiba sngewtynnat ban peit kum kine ki jait jinghikai. Kane ka jinghikai nga wanrah sha phi kumno ban nang kloi ïa ka ktien Hindi, English. Peit ïa kane ka video kan ïarap ïa phi. Lada phi ïohsngew jingmyntoi, sngewbha like, share and subscribe. Khlem da pynslem, ale ngin ïa sdang noh. This will help you. Hindi, ये आपकी मदद करेगा। Khasi, kane kan ïarap ïa phi. This will not help me. Hindi, ये मेरी मदद नहीं करेगा। Khasi, kane kam ïarap ïa nga. Can you help me? Hindi, क्या तुम मेरी मदद कर सकते हैं? Khasi, long ba phin ïarap ïa nga. No, I can help you. Hindi, नहीं, मैं आपकी मदद नहीं कर सकता। Khasi, em, ngam lah ban ïarap ïa phi. Why you can help me? Hindi, तुम मेरी मदद क्यों नहीं कर सकते? Khasi, balei phim lah ban ïarap ïa nga? Because I don't know. Hindi, क्योंकि मुझे नहीं पता। Khasi, namar ngam tip. Who will help me? Hindi, कौन मेरी मदद करेगा? Khasi, mano ban ïarap ïa nga? He will help you. Hindi, वो आपकी मदद करेगा। Khasi, un sa ïarap ïa phi. Ask for him. Hindi, उसके लिए पूछो। Khasi, sa kylli na u. He know better. Hindi, वो बेहतर जानता है। Khasi, u tip kham bha. If he don't know. Hindi, अगर वो नहीं जानता। Khasi, lada um tip. I know he can do it. Hindi, मुझे पता है कि वो ऐसा कर सकता है। Khasi, nga tip u lah ban leh. Thank you for being with me. Hindi, मेरे साथ रहने के लिए आपका धन्यवाद। Khasi, khublei shibun ba phi don ryngkat bad nga. This is for you. Hindi, तुम के लिए है। Khasi, kane ka dei ka jong phi. This is for me. Hindi, ये मेरे लिए है। Khasi, kane ka dei ka jong nga. For today, that is it. Hindi, आज के लिए बस इतना है। Khasi, mynta ka sngi tang kumta hi. I hope it will help you. Hindi, मुझे आशा है कि ये आपकी मदद करेगा। Khasi, nga kyrmen kan sa ïarap ïa phi. We will meet next video. Hindi, हम मिलेंगे अगला वीडियो। हम मिलेंगे अगला वीडियो। Khasi, ngin sa ïashem ha kawei ka video.